Uwei briu ubashong hakakali ashaka udangkit ya kejingkit jong ki onion bomb ki bakerpang jong ka Diwali haba ka ka bait ka latan ra ya ka thliu bat ki bom ki laha berthai ka tulong ko bor ka yathu ba ka jingshalan ya ki bom jong ka Diwali ka don ya ka ju ka bor berthai kum ka IED lane ka tiar berthai blush nahi ki durbala yo recording ba ka CCTV hakatai ka jingjia ki pin ya arngut ki briu ki bashong haka scooter ki bayai stat ling ba ka surok ka berit kane kala jia ha Andhra Pradesh ka por khat arba ji no phaisi kalai puai trik urisau arhajar arpusau layu ya arngut ki briu ki baki bat ya ki skor jong ki lese nakadaw ka jingsawa ka Jingbthei bat ki lait shaki nong snong jong ka wei ka ying ka badon hajan ban panjing yaram uni unong ya bai latip kerteng kum usudha kar ki hinriungut ki ba la Mynsaw la pinkit no mar shaka district hospital ki pulit ki dakila register case bat ki lasdang ya ka jingtok kit